kilamat pleng ke jawa kadai nomor sapo angut kilamat nomor sapo iskam misal kilamat sapo tam ni te to kidan pleng jong iru kibampat mat kiban samat kibalak don hapadeng nomor sapo kumbalong nomor real spa real ber pia kran hai real spa real lai keligen real tak cipen pau iju ya pek parman bang iju ya perkat ha ui ni real spa real long kumlo ke e jinglong ke jingmot chung kum juru nomor sapo dan lang jong ke jingmot nang iki tikum ta ya nomor sapo ha jinglom jintip kat ke jingyo kumno ru lapanan kam ha ka Bible kumba sispa sam Kristian lalu testament barem bak testament manginam la bani kran lut ya kita ki sispa sam kundai tuli ki number sapo ki badan ha ka Bible la kalong testament barem le ke testament bakma dengan curah lengkot ki balong hakmat kita ki number sapo ki bapau ha ka Bible la kalong testament barem la ne ke testament mai bat ke ka ba uni nomor sapo kwa ban kren na ta jonga ba jo phiru kum jo kindiat ni pek ta hai bidai ba uni nomor sapo ubami ba bu badan ru apo Bible bolong pau ha dan na pen ki ba phila ban bat dan ru ki ba kinjap ta kumno labo yo uni nomor sapo langi pule snap ni amon ada pule Bible dan kan salumber ada pule na kitab Genesis kadi kita phila ye pule kan ada pule na kitab Genesis no menyor khat pasau ha ka tu la tho ba namar ba ka perthai kelas ni plak na ta ka jindap jing slay jing pop lo mo blay labo ya kata ka jikular ha ulowa ba un penhap slap ah perthai om duna bat om palat ya ka sapo sni bat sapo mir ni nomor sapo nomor sapo dei budan kama ha tu nama udan la ka jong ke jingmat kumang laong ha kitab jikain lai puar dekat bakat lai ublay haba ula sayna ikul Israel ka region ublay ula penya ikul Israel hapo ka riklam kumba sapo snam hantur umi sapo balai sapo snam balai penyak sapo wai balai penyak sapo ar balai penyak sapo balai penhap slap lai pos ngi la ne balai penhap slap nriu pos ngi namar pembanga on nomor sapo udan la ka jong jingmon kitab jingkhen lenong bakhat lai dekat ba ar hadu ba ar pusan Shwaba Moses Shwaba ki kon Israel kini rung hapo kata ri kanan Moses pak ban sentiat ia ka ri kanan om tuna ban om palat ia ka sapo sngi om tuna ban om palat ia ka sapo sngi kili ban sentiat dan ayu long kumno po kata ri kanan sapo sngi balai sapo sngi kedan lagi jimut lalangi puli na ka kitab banikong Samuel lenong basau dekat pra Eli linda jong kikun Israel bakateng Eli uneu lakin kelan yap no hadin bawla dap ban bishar ya ki Israel kum ulinda hadin sau pausnam ar Samuel lenong basal dekat basau David barak hitap Usim David usan syarik kun Israel kum usim kumba sau pausnam kitab menikong sim lenong bakat wai dekat basau puar barak hitap ya kertem jung Solomon di usim bastat ubriu bastat uniru ulasan syar kum usim ha Jerusalem kumba sau pausnam kam ki apostol na makhalai dekat baar puwai hangtu la yathu ba hakapor jogi kun Israel minshwa la jet yo sol ban la usim
Usol ulah sensyar lor ke Israel jen sau pau senam. Sau pau senam usol ulah sensyar ha kikon Israel. Ka kitab penikong Samuel biang. Lenang bakat nyau dekat bakat rew. Ugalayat lene Goliat ulalek mi hakmat kikon Israel. Arsian nak cisngi mut mestap ban miet. Arsian nak cisngi ban tunjuk bor ne ban pan challenge. Ba ok tunjuk bor mut ban pan challenge. Hakmat kikon Israel ulalek kumta haduk sau pau sngi. So pelade sau pau gimi sau pau. Arsian nak cisngi ulek mestap ban miet balik kenduk kikon Israel ban tunjuk bor iki mano banut dan neem ki banut ban ya kon bat u pan challenge ki ule eka kumta haduk sau pau sngi. Kitab menikong sim lenong bakat kendai dekat bapra. Hadin bakas im Jezebel. Barok tip ini ke story. Hadin bakas im Jezebel kalapan benar penyap yu Elijah. Elijah ka jinga lam ke jong belai. Ulaya sau pau sngi bat sau pau met. Haduk ba undak poi ulum horap. Sau pau sngi bat sau pau met u Elijah ulaya haduk ba undak poi ulum horap. Hakikat ung Jonah no malai dekat besau. Ubelai ulah pak banyalap yu Jonah ban ong banyatuk ya ki brek ki basak akanong ba ni debe ba un sa penjat no ya kanong ba satang sau pau sngi. Balai penjat balai pak banyalap ban ong penjat no lai pau sngi la ni penjat no satang ar pau sngi. Balai sau pau sngi. Sau pau sngi bat sau pau met Moses Usyang bat usah lo ulum senai. Shua bunyo ik spau tli ki hukum no blai. Sau pau sngi bat sau pau met Moses ubo ke jing duai hadin ba ki kon Israel. Ki ale e kapop hadin ba kila. Mani blai thau ba ki snai ka kadul. Blai thau ha ka da ka ksiar. Namar blai ulamut ban penyak lan penduk jat na banyak sai Moses ulek banduai sau pau sngi sau pau met dan taki kon Israel. Uji sukres komba sau pau sngi ba sau pau met ulah sya jingit apok hari klau. Hadin berada baktes bertip kata. Kitab Deuteronomy lenong ba arsan dekat balai. Katkum ka hukum. Katkum ka hukum lada syam ya unu uriu peman uba penmi ke jing kelumar pedeng upat ba. Day bersempat di hukum basau pau tri klem da pentam. Wajib pentam yang kasau pau tri. Kat hukum lada syam yu nunu riu peman. Uba penmi yang jing kulumar. Hapring upat ba Israel. Day bersempat di hukum basau pau tri klem da pentam. Klem da pentam. Tik sau pau. Ya uji su lah sempat kat hukum. Sau pau tri. Namar belai. Laong ba uday uta unong perlemwer, unong penkelumar. Kadau kami ke kelumar ha kikon Israel. Men ba uji skres kuran da kabor ban yalap sipang ka hima jong blai. Ba abu le kam ba abu yo thok ru ya ka kata kerten ke jong ba ulang. Te kum ta kat kum ka hukum la syak sempat yo jisu. Sau post 3. Haka jingja ya upol ba ulai thu akashiti kajong u arporen long ba wei dekat ba arsau long ba upol jen hadu sansin wong yang ale hadu sansin kini beriu kajong kena sempat kat kum ba sau po na wei tri mut u klembu sau po wong lai po kundai mut dunai ke sau pau rai kuat bani nujor ba jisu wang sau pau na wei tri mat live kundai na ke sau pau tri kuat an pa bu wang rasa sempat sau pau tri tapi pun dunai la di wang sau pau na wei tri mat dunai tri kam ki apostol na ben kau kat balai hadin ke jing syak sanar pna ya jisu hadin ke jing mipat kajong u losyong ha ka perkai jisu kumba sau pau sngi hadin dalayo i dan jinbun kita kipat ba
Sao pos ni uji express usyong sa kaya ba usa kilo sebenarnya. Wei ni nomor sao po. Ba mi bat pau hapok Bible hang jingjar pero. Kat kom ka jing patay jing rusta perkat ya kidak jing kain ngani ka ki number ni ong. Un number sao po udai tau number ba batay. Ba ya tho. Ha ka jing em ba ki breu ki em. Kan wan ro ka jing em ka batmai. Un number sao po yang ta ka jing mon. Ha ka jing em ka ba ppm ta. Kan wan ro ka jing em ka batmai. Ti kom ta un number sao po u yang ha ka ta. Ka jing mon. Thâu ya kata ka jing em ka ba ki breu ki em ta ha ka wei ka sungi kan wan ro kata ka jing em ka ba thamai kan sa kun jo sa ko ka jing patai ha ka jia lti jong ka jing pen he pen san ha ka jia lti jong ki breu ban pen he pen san kan wan kata ka por jong ka jing san ka ba thamai un number so pho u yang ha kata ka jing mot banyak tho ba lada pila persyang ber penhet pensan mai lade kan wan ro kata ka por ba kata ka jing persyang jeng pi kan wan sya kata ka jing san ka ba mai bat pinam long syu kita kena kelong sa nei pinlong ta belasan ha kata jing san ka ba mai jeng pi ba kan dan ro ka jing kela lani ka jing pen ba kan dan ro ka jing kela bat ka jing pen ba number so pho yang ro ha kata ka jing mot ba sa ko wei but ha ka jing kain lum jing tem ha ka jing kain lum jing tem jang ki hebro un number so pho udai tau dak jing kain ubay tho bat ubay yang sapang ka jing pendak purai ka por balabo lani bat ha ka wi jing bot nang ka jing dak pura ha ka jing long renyang mar renyang ka jing long breu amamot oh no ek barok ke barok ka baja ke barok ka ba piasham ba pilong ba pm la pendap purai ka ba unam ba sopo yang hakata ka jing pendap purai ka por ka ba nga yo ba ka por ka ba pi yo unam ba sopo yang hakane ka mata luksa kandian umoses sopo si ba sopo me alon snai la pendap purai ka por ka ju ba unyo ba priang Pau tili ko hukum. Sao po siya bat sao po met kalabiang pura. Kadang kata kajing pendak pura ya kapor balabo. Ba ulyo ya ke hukum nau belai. Ujisu kalabiang pura sao po sni bat sao po met un syak jingit. Bani tok seperti ba ulong ta ba biang pura. Bulong ta balak banai ke jing bom cikot. Jisu kepala biang pura bancak sempat salpo 3. Bani tok seperti ba ula IT yang kemet ke jong u. Bancak sak nak kenal ni bancak sempat kenal maka senam kan mi bancak di pop jong. Upol menbau dong unok penstam ben jong ki Kristen. Kalau biang purai usau pau 3 boncak sempat ba unyo bandap do musim bokoi ha ka jing im ju ba unlong ta unong yang lap bo krau tam unong kai krau tam ya ka den jo purai Jesus ka jing sen sha ju sim kom usim David sim Saul sim Solomon sau pos nam kalau kedai ka por ka bala biang pura plus kedai ka por ka bala biang pura kala bentam ni kata dunai kata andai ka ha usau pau. Kalau dia ka bala biang pura bat ki la pendat i kam. Ha ka jing em ka ki ka kom kata ka jia luti. Ha jinglong renyang man renyang ki jinglong breu ka ki. Banyo ia kata ka jinglai lut. Goliat udan kam tang sa pau sni. Kenang ba ki Israel pinyo ya kata ka jing em ka batmai ka kinyo ya kata ka jing san ka batmai ba unyak akti jong David hadin ba ulek perta hadin ba ulek ban pia tunjuk jubor hadin ba ulek ban ya ban pancalan sini ki Israel sa pos ni mi David ba dai hang tau
klem no Goliat. Ba kata ka ora ya ka jai beri Israel ba kan yo ka GM batmai. Bat ya kata ka jingsan ka batmai. Lada umlek sau pos ni ngatrai una mi David. Lada Goliat umlek banyak keren. Umlek dan pancelan sini tunjuk buat sau pos ni. Ngam trai bo David un mi. Nangit skema baro ki Israel kan ha kata ka jingring merau jong Filistia. Hagai kti jong Goliat. Banyak tu iki breu ki basyang hapo kanong bak ni nebe. Basatang sapus ni. On sa penduk pendam sa penjat na kanong bak la dakim kelar pemut. Kadai ke kubur ka bawarra na ublay na utulik jong jona. Ba barok ki kendit nriu. Banyak tu ba kadai ke por ka balak biang pura. Ba ken kelar nak ka pemut kenang ba ken like na ka jingjat bat na ka jing penherput ka jong ublay. Basong tenap aka jing jongi kibrium taru. Hapok balang jongi. Lani hapok balang borok. Habangi kran sepagi no yalam. Lani pai sien ki jok jongi mta. Breu balapura kerta sapus nam la I ba ban kit ya kam kum tuan masan. Sita kada sekran mo. Lihat ipek di bala sapus nam. Las kam ba jing mon. Takada ban kit ya kam tuan masan. Mentah kubriu kaduna karta kaduna ba mut labiang pura sobos nem ko deka du number bala pura ba ban ongkum no ban kiet ya kampung itu manusan namba syai ong mo bula su thiet ba Allah su thiet ba jimut cepekan lada ngi ken mau ngi pe jimut sya kino ila kan sport aka juk jungi mta la kham yar ban I kino ila kai football kin ila kai world cup iki bala sau pos nam tam bon gila song thai lada hi pai kino ila kai cricket kunju bon hin dala da sau pos nam gila song thai no na ki ila kai slow tho ba kamet juki kam sha shu kamet juki kam long shu kum bala kita ba red ki kum ta sau pos nam kadai kerta ba dapura nam ta juki ba kin song thai no bakin restore biang ki baro aka jim suki bakin atrai shitam miswa sau pusnam anda kila ban restore biang ban bha biang ban le pat sadaki we pat ban perkat thmai biang lane ban le thmai biang lane ban pesan shu irata ke ba phil ada ban plan lupa haka jim jong phi haka jim jong kita gibre bala dan ka ji thmu ari phai pok em lang salang Breu dekat breu ki bala palat sang posnam la kim sang kurem la kim alok no kamu la jenjar perkat kamu try kan site jen sop kamu try hadin kunta dokter takadau kamnyar lanya ki jok ki barem kamnyar menta gini kertaji lada unika kim yo breu ni kim sang kurem swa sang posnam nama kanta rokat kerta jungi breu ka long dekat bagai sakoi kalong ru anda la dat sa pos nam dia perkat ba bat kalong ru ka kubor ban yeto ba girta bisni ban em hang ni sla perthai la lim kot chama bala kada hak ban perkat ba la jong ga chiem pinle nu ka barsa Beleng abu ini ki baro kamut ba ka ki baro ka ba pitmu ban le ni perkat kat kum ka jok ka jinong brium ta kamden palat lani tam palat ika sapusnya namar ba ban cross sapusnya menta ka dikerta ka biang pura ka mangal ong biang nama ka cingin kita dia kolong lengkap palat ka bang kuat ban ong kalong lada ya un number sopo la penen kam ban tingkai bah ka bible ka no tam lai mangi mentangi hak ban soto ba ban penden kam ya la ka jong ka jingim na kam ta ka buram jong belai dah kaba penting kai bayu number sopo le se ko ong dan na pren jo pila yo mat yo ni number sopo dan ro ki ban samat yu ki dap senam sopo tang ba number sopo udai utau number ubadan kam warak kubor ipi uban ya tho ipi ba kumno phne ela ka jong ka jing em udan la ka jong ka jing mot number sopo kumbal ong
Yang ya ka jing em matmai, ka jing san matmai, bat ka jing dak pura ka por ba pentrai pendap ya ki kam jompi. Dan bon kirang ba hadin bekiladap ya ka sapos nam tam tam san pon re po. Yong adalah yok kun siu kun kum tama la smo kamen mai la jong. La dak pura ka yin ka sem. De hadin la dap bat kuras sapos nam. Kalau melak penlong ben yok kun kalau kan long kham ba ben ong la yok kun siu ba hapok sapos nam re kambon hi ki balak kuras sapos nam ki yok kun siu. Ki yok kun siu jeki. Kinyo iba katakan long yang kalau ada pura. Kinyo iba oh kerta juga kalau biang. Namang lalek bahai ki kon. Ya kalau long yang lesam. Ngalak penbiang ngalak ai jaka puta ngalak pendap ngalak kamai bah. Ngalak sam jaka ngalak ai la kajong bah kin yong sa kin sinala ka yeng lesam. Hendrai pihak perkaru ala kajong kajing em. Bangan lek kumno. Yang ni ke jing em jonga namar ba isi kirta jonga kilan kot palat sebab palat kila sedang ban kot sebab palat manga setang krasnam ngan sak kenjo ya sopo te kuntang haban perkat upano kadang ya singi kirta jonga sopo snam daladap ngan saken mau la jong wa plan ngalan kot na kirta kataru na long kamon ju plan ngap tip yo cross sopo ru teto melai kerman men cross sopo teto dau kani ke kubor ke mawara amta kani tho ipi ba pen kan maru ipi ba to pin tingkai bai la ka jong ka jing em to pen ba to pen lo janai la jong ka jing em ka jing em ka jong pi ka bau blai lo ai ka dei ka jing em ka dei ka long ren yam bar niang ka dei ka ta ka jing stan ka ba phila ni pensan bat pin ra bat pin yo ka jing san ka bat mai bat ya ka jing em ka bat mai bat pin la ru bat pendak purai ki kam ju ki baro ha ka ta ka por wa biang pura ko mo blai lo pendak ki kam ju ha ka por ka ba biang ba dei pura kat kum ka jing pule na ka tien ka jong blai bat ha shwa lo chang an pule khat do na ka ni ka jing tho bani kong petras lunang bani kong khat ba arsan ha ni ka khat ka ong kum ne Absan lenong dari kong ibe petras. Naba ka do baro ka kum uplang, ba ka burom juga baro ka kum usuntiu uplang. Uta uplang uyap rengkiang ba uta usuntiu jong uhap no. Hang ni la yutu ba ka jingim jong briu kalong ka belikon. Kalong ka ba omla ban syania. Ka do baro mut ka jingim do kalong kum uta uplang. Ba kata ka jing kop ka buram jong ni ka do. Kalong kum utau suntiu uplang. Habang ipek uplang i kumbau jerngam sa anrei. Kanwan ka po bun yak rengkiang no. Tang syuhap jalan hap riyor. Bateng tiang ami ipek yo suntiu nunu suntiu. I kumbau unpo sa anrei. Kanwan ka po ba uta suntiu ba po un hap no. Ba niap no. Ngimla mentip ka por kalingkot palat. Lan ipek yo suntiu lan ipek uplang. I kumba kejorong ma kata perkom long ke joki henry kan mau kalim kot sebab palan tong ni pelin jimut mai la ka jong ke jing em ba om bangin yele ni lut put yeka kumba pitingkai ke bisa ka ba pi bela blai ru pi long ka spa akmat ke jong blai to pitingkai la jong ke jing em la jong ka mat ka musim da ka ba pen pelik jimut ki bahatam bat ki basi sok tam hanrai kata ka ketien utra ka yesa bom jukot te ka ni kalong kata ketien ni ka ba lai thuk khana ba phi ka jing em jungi breu kalong ka bamla ba chania hanrai habangi puli ni ka khot ka ba arsan ke thuk ba ka ketien ka jong blai kalong ka bang ngila ba chania namar ka yai ne ka yesa bom jukot namar kata habang ngimla ban syania ialah ka jong jing em hang nu ngendek ban syania dei tang hak tien jong blai ba dei tang ha blai balaya thu menta ba ka bam terkhong no ka bam yap no
Henry ke bayi sa bagai ni bom jukut. To boleh jing sukar kui ni tiang ta. Kalau ke jim toy ta jo ki barot ki bas ngap ni pom ta. Sai sien to min bo jing doai. Haka keteng jo me kan try Jisu bo kodor. Leng bang ni ko por ka ba mela ya lam no try. Ya ka jimu jo berkat jo milang barot ni Jisu. Niyok kan try ben plek jimut ni Jisu. Iki ki barot ki bejah tiang ke jong me. Ki ba warak ka jing kalang warak ka jing pencai ka jing tensyanya ka jing im ba ka jimut jo berkat ka jong ha ka jongi ba ka jing im jongi ka long ka ta ka jing im ka belengkot bat ka bam lak ban syania dan leru em. Mentangi yang mentangi syong sibet ngim tiak ban ngim kelan no ngim lak betep. Mentangi dan keran gidang pertangi dan lak ban penmi ya kasur sibet ngim lak ban syuk ban watang ban ngut ya la ka umbiak la kulit syak tengkra. Kra Jisu nama kata ni ke jing em ko jongi. Kadai ha ka ti dan bor jing me. Namar ba me bo e ka mesim ka ba em. Kamet ke jongi. Kadai ha ka ta ka jing pelong. Ka ti blai dan bor ko jongi kin Jisu. Ngilong kum usen tiu ubapo. Ngilong kum uplang ubajernam. Ha kau ka por ka bang ngimla ban meder. Hang no tau sentiu ubapo hap no. But hang no tau plang bajernam. Uyap terhong no kan try Jisu. Hene su banai ngo bangi pulai ten ke jong me. Habangi pulai ke kerteng ke jong me. Habangi snap iki kam ke mamile. Ki long ki kam ki babha ki be ne bom chukot ye sa bom chukot kin Jisu. Ki jing kula jume ki bom kala ki bom yak terkhong no ki bom jelar no ki ne ki bom hap no bom telor no ki try Jisu. Try nam kata ni wat ye ke jishan ya. Hak kerteng ke jong me. Ni bo ye ke jishan ya. Hak jing ya lam hak sang ti blai ke jong me kin Jisu kodo. Balak macam ya. Try ngilong ki breu ki batalan. Ngilong ki breu ki baduna. Ngilong ki breu ki bam dan ni ena la dia try. Henry haduk menta. Dia ba me wa pendap. Dia ba me wa pelong ingi. Ba kuming ngilong. Ngilak pelong. Ngis kamru try Jisu. Syaki bam cukut ngilong ni Jisu. Kumba ka keteng cumi. Melong ngalong ke try Jisu. Long bala kerku try keteng cumi. Yani por dan sa pe Jisu ni cumi. Hak keteng cumi Jisu Kristus doai. Halak taru aman.